Kajing puli naka kitab sepania nong jitu lupa kala nong kabaar kadekot kabalai kala nong balai kadekot kat ar hadu bakat lai tawat yau trai pibaro kibalerit hakari kibakongo yaki hukum jong u tawat ya kahok tawat ya kajing sengoren lese en sayada ya pi hakasngi kajing bitar jong utrai nabangan sa ino hapadeng jong pi ya ki breu ki bale red pat ki bas ngauren kin sawat jakari haka kerteng utrai kito ya ki bala pensa ha Israel kin om le bom dei bat kin om kren lam ler lemne en lam haka sentur jong ki yo thlej bajler hangta kin sepen bom plang bat kin sapen thia ya lagi ken hon lang brod bat en om don ubap pens iriaki kaktian jong utrai kasam hispa saw pun riu kajubab sok ki baduk hakamen sim naba kahima peneng kalong kajongki udai utrai ubapene ya kajing bat ketien si junam ubale ya kahok hakitu ki basha banbeng dei mau uba ajing bam iki batangan utrai uba pelaj yaki koidi sok ki baduk hakamen sim naba kahima beneng kalong kajungki udai utrai uba penpej iki kemat ki bamat la utrai uba kli yaki tu ki balasha pandem udai utrai uba ied yaki bahok utrai uba yada ya usok shnong sok ki baduk hakamen sim naba kahima beneng kalong kajongki utrai u kampam yau khun suet bat kariu kan thei henrei upen pulom ye kalenti uriu sniu utrai unsen shar shi junam blei jong kasion pateng la pateng sok ki baduk hakamen sim naba kahima beneng kalong kajongki kajing puli nakasiti banengkong Paulus bakhud syaki Kristan ha Korint kalenong kabanengkong kadekot arpun riu hadu balai phuai da perkhat ya kajing khot ya phi ko para om dabun na phi ki bastat kat kum kajing yau jeng ki briu om dabun ki badan bor om dabun ki bana ki jaj bakrau henrei ublei lajit ya ka ei kababi haka parthai khnang pen le ran ki bastan ublei lajit ya ka ei kabatalot haka parthai khnang pen le ran ki baklan ublei lajit ya ka ei kaba po bat kaba sha iben haka parthai bat wat ikita ki ei ki bom ilong khnang pen pulom ya kita ki balong bakum ta enom don ubriu uban sngau krau khamat ublei udai mau katlong jong kajing em jong pi hau Kris Jisu yau bau blei ulapan long kajing start jungi kahok bat kajing penkhoj bat kajing suspa jungi kumta kumbala tho ubakwa bat sngau krau to un sngau krau hau trai kaktien jong trai kajing puli na gospel bakhoj kat ko mu Matthews kalanong kabasan kadekot kabaningkong hadu bakat ar hakata kapor habaw le i ki pai ba ujisu la kiu sholum bat habaw la shong kisnran chung u kile lum sodong ya u tiula sedang man kren bat hikai ki u ong suki badok hakamen sim naba kahima kabeneng kalong kajongki suki bayam naba en pentengan yeki suk kiba jam nut naba kinyo kenti ka khandeu ka siam suk kiba thangan bat kiba sliang ai ka hom naba en pen kedang ai ki suk kiba isen ai naba en isen ai ki suk kiba khoi ka dok nut naba kinyo i yau blei suk kiba pen yesung naba en khot yaki ki khun jong blei suk kiba sha ban ben na ka banta ka hok naba ka hima ka beneng kalong ka jomki
Suk ma phi haba ki breu kin tem bat le ben ye phi bat kin kren that rong haru kom persha e phi namar phi long kinong bo chonga to komen batorisa na ba kabai nong jong phi habneng kalong ka bakrao ka gospel jong utrai